Khublei phi iwei pa iwei. Ha kane ka por nga don ei ei ban ïathuh shaphang uwei u briew. Bad kyrteng kata u briew u dei u Martin Luther. Ka mynsiem u Martin Luther ka don ha dujok. Kane ka dei ka jingïathuh jong ka jingïohi paw jong kawei ka briew kaba kyrteng Maria Serafina Micheli. Ha u snem 1883, ha kaba sah ha ka Eisenach, ri Germany. Kane ka dei ka Blessed Maria Serafina Micheli. Nga ong biang u snem 1883, kaba dei ha ri Germany. Te kane ka briew ka la ïathuh kumne. Katba ka dang ïaid ïa kawei ka nongbah jong ka Eisenach ha ka sngi All Souls Day. Ka sngi kaba ngi ki Katholik ngi kynmaw ïa ki mynsiem kiba la khlad noh baroh. Te kane ka Blessed Maria Serafina Micheli ka la duwai shitrhem na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh. Khamtam na ka bynta kito ki mynsiem kiba don ha ding pynkhuid, ïa kiba ym don mano mano ban duwai lem na ka bynta jong ki. Te katba kane ka briew ka dang ïaid ha ka lynti jong ka, bad ka la ïaid lyngba na khmat jong ka ïing ba la sah u Martin Luther mynshuwa. Te ka la dem khohsiew ha khmat jong kata ka ïing, bad ka la duwai shitrhem na ka bynta jong u. Te katba ka dang dem khohsiew ban duwai hangta, kynsan kynsan ka la ïohi ba ka bneng ka la plie. Bad kaei kaba ka la ïohi? Uwei u angel uba heh bha u la paw ha khmat jong nga, ka la ong. Uba tyngshaiñ da ka jingshai. Tang da ka shisien ktah u la ktah ïa ka pyrthei. Shi bynta na ka pyrthei ka la plie. Te na ka lhuh jong kata ka pyrthei ka tdem u barben, nangta ka lwar ding kaba dang klang ding. Bad ki jingïam ba sngewngiew jong ki mynsiem kiba la shah pynshitom ka la sawa nangta. Te u angel u la ong, ha khmih ka soh lane u soh jong ka jingïaleh pyrshah. Te hangta ka la ïohi ïa kawei ka jingïohi kaba itriem bha. Te ka la ïathuh, hapdeng jong kata ka ding nga la ïohi ïa kawei ka mynsiem kaba dap da ka jingbitar, da ka jingdiaw ba shyrkhei, bad da ka jingbabe bakhraw. U la tied lane u la sangoh ïa la ka jong ka khlieh ha ka kynroh kaba dap da ka ding, ta kynroh ruh klang da ka ding. Te kumba un tar noh ïa lade. Shibun bah ki ksuid ki la ker tawiar ïa u. Bad ki la rkhie beiñ ïa u. Bad ki la patrong ïa u. Ki la khynñiat ïa u kham jylliew shuh shuh hapdeng jong ka thylliej jong ka lawar ding. Da ka jingtieng kane ka briew ka la ong, nga la khot ïa U Trai. Ko Trai, mano ine i mynsiem? Te na jrong ka la wan ka jubab ba sngewsih. Kane ka dei ka mynsiem jong u Martin Luther. Ha ka jingsarong ka jong u, u la phai noh na nga. Bad u la pynpait pynpra ïa ka jingïalong kawei jong ka balang jong nga. Lyngba jong u, da ki million ki mynsiem ki la shah ïalam sakma. Mynta u don hangne. La klun ïa u ha ka ding bad u hap shah ïa ka jingpynshitom ka bymjukut. Nangta ka la ïohsngew ïa ka jingud myllung jong ka mynsiem u Martin Luther. U la ïam myllung bad u la ong kumne, ka la ïohsngew: Nga la thrang ban kylla kaba mut bad ka la slem palat. Nga la jied ban kyntait ïa ka jingshisha bad mynta nga shah pynshitom, nga long ka jingpynshitom jong ka jingïaleh pyrshah jong nga. U la ong, nga ong biang, Martin Luther u la ong, nga long ka jingpynshitom jong ka jingïaleh pyrshah jong nga hi. Te ko hynmen ko para, ka jingmaham na ka bynta kine ki por ki jong ngi. Ka jingstad bad ka jingproh jabieng kim larkam ei ei haba la pynïakhlad noh na ka balang ba la seng da U Khrist. Ba la ngi long kiba stad, ngi long kiba proh jabieng katno katno ruh. La ngi lah ban ïatainia katno katno ruh. Hynrei kita kim larkam ei ei lada ngi long kiba ïakhlad na ka balang ba la seng da U Khrist. Wat lada ngi don ki jingthmu kiba bha, ki jingmut kiba bha. Wat la kito kiba hikai ïa ki jinghikai ki bym dei kiba bakla. Hynrei wat lada ki don ki jingthmu babha ruh, hynrei kim lah ban lait na ka bainong jong kata ka jingleh. Ban ïaleh pyrshah ïa ka Balang Katholik ka long ka jingïaleh pyrshah bad U Khrist hi. Nga ong biang sa shisien, ka jingïaleh pyrshah ïa ka Balang Katholik ka dei ka jingïaleh pyrshah ïa ka Balang Katholik hi. Namar U Jisu u ong ha Gospel katkum u Lukas lynnong ba 10 dkhot 16, uta uba shahshkor ïa phi, u shahshkor ïa nga. Bad uta uba kyntait ïa phi, u kyntait ïa nga. Te namar kata, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban ïaineh ha ka jingngeit jong ka Balang kaba don ha ka Balang Katholik. Ym dei ka jingngeit jong ka Balang Katholik, ka jingngeit kaba don ha ka Balang Katholik. Do not trade heaven for fleeting comforts or empty philosophies. Ka dujok ka long kaba shisha, ka don shisha ka dujok. Te ban ïehnoh noh ïa ka Balang Katholik ka dei ka jinglam lane ka jingïaid sha ka lynti kaba poi sha dujok. Te ko hynmen ko para, kane ka dei shaphang ka khana jong ka jingïohipaw jong kawei ka briew, kaba kyrteng ka Maria Serafina Micheli, ka nong Germany, kaba ka la ïohipaw ha ka sngi kaba leit duwai ha khmat ka ïing ba la sah u Martin Luther ha u snem 1883. Te nga ngeit ko kyrmen phi la ïoh jingmut na kane, te nang ïai kyrshan ïa kane ka channel. Nga dei Bah Marcel Marthong, ba kane ka channel Amen Faithful and True, ba ïalam sha phi ïa kane ka khubor shaphang u Martin Luther. Nga ngeit ka ai jingmut ei ei ïa phi, lane ka ktik ei ei ïa phi. To U Trai un ïai don ryngkat bad phi, bad phin ïai neh barabor, bad phin wan phai kito ki bym don kiba la ïehnoh noh ïa ka Balang Katholik, ba kin wan phai. Bad kito ki bym pat long Katholik, ba kin wan ban ïoh ïa ki jinghikai kiba shisha bad kiba thikna. Para, phi kiba ju sngap ïa kane ka channel jong nga, phi lah ban kyrshan ïa kane ka channel da kaba phi leit sha ka website kaba kyrteng amenfaithfulandtrue.com. Da ynda ka la plie, kan sa mih ka page bad sa click ïa ba thoh Support Us. Bad kane kan sa ïalam sha ka page Support Us, bad phi lah ban kyrshan da kaba phi ai shisien ai ka ka jingïarap, 20 tyngka ne, 50 ne, 100 ne, 200 lane kano kano ka amount kaba phi kwah ban donate. Te sa click donate. Lane phi lah ban ai jingkyrshan ruh man ka bnai katkum ka jingsngewlah jong phi, lada 20 tyngka ne, 50 tyngka ne, 100 tyngka ne, 200 ne, kano kano ka amount kaba phi kwah ban ïakyrshan lem ïa ngi, sa click donate. Bad kane kan sa ïalam ïa phi sha kawei pat ka page kaba phin sa type ïa ka email, ïa ka kyrteng, ïa ka jait. Kane kan ïalam ïa phi sha ka page kaba phi lah ban jied ba phin kyrshan da kaba phi ai da ka pisa lyngba jong ka GPay ne jong ka ATM card jong phi. Khublei shibun.